Hendak ban penpau ya ka jing persya ya ka jing pendu ya ka lau adong ka State Youth Wing but Women's Wing ka Voice of the People Party VPP haka at penretarik unaitung arah jarak pusan ka penlong ya ka jing ilang patba halang kerding. Haka ni ka sengi lawan punishmenta da Dr. Karachen Vice President ka parti uba marbu dekhar President ka VPP Youth Wing ka Kong Peace Im President ka State Women's Wing ka Dr. Bitron General Secretary ki MDC ki patba nong song nalor kiway. Haba ajing kran haga ni kajing yalang u Dr. Karachen uloong baka basmusi ka long ba katway snem menshwa ya ka ni ka klaw la penbana bakan long ka law adong hinray tang hadin kattu ka nipor ki don pat kinong penyat ka KHADC ki bala penken no ha ka ba ya kajing temu onom la bantip hinray ka penipat ba ka jingle jongki ka long ba kim dan ka jing sngotu ne kajing perkhat ya kajing bah kinong song snong Hapo kajing yalam jong iba Arden Miller basay mo hakata kapor kalong bet kamdi naman ta kadulo ka daw dari kalong bet naman ta kajing mentoy jong kisnong ki pamarkap jong kani ka klaw bat kumjuru ya kinong song jong kani ka sor slong ka jongi kenang ba kinong song jong kan ka sor ka jongi bat kumju iki nong song jongi snong di pamarkap jong kan ka cloud kin yo ban ring men sim ya kala airport namar ko bitip hi ba kala airport ka dei ka badon kam na ka banta ka jingkot ka jingkhia de na kata tau kanu ka ri kanu ka chaka ka don kam ban yo ai kala airport bat ka jingdon jongi cloud ka ai ya kata ka jingmentoy Kailat ia ki nong song bikin yo aban ringi kata kala airport. Te kata kari ka jing temu jong kata ka jingelang ka balong ko pakat ways nem ye menshua. Man penberapat ba bagani kalau adong kini kalau mau pat kan nong no kalau adong. Bat penum sya su inu ban punjulori kani ka kenal. Kenang ba ki briu ki nong song jong kani ka snong jongi jong kani ka sorba slong jongi kanyo ay kata ka jingmentoy jong kala air ka pakun te ko pitip hi ha ka jing pinya sarkar la dadu ka central government ne state government berkhat kidon ki department ini ka don ka department ki khot ka forest department ne ka ministry of forest and environment bele ki ka jing pinya sarkar ka don kani ka ministry ni ka department kadao kalong ba jingdon jong ki kraw kilong kabadan kamtam the day na kata nadu ka sarkar padeng hadok ki state government kidon kata ka department ka forest department ni ka ministry of forest and environment kiban pintikna ba ki kraw badon kelengari kinum jilor bat kenyai ne namar kita kilong kijingmentoy ya kinong song te kapasusi kalong ba mo ko mga long mentan ba si khat ways nem menshua yan ka klaw la pen berapa ba kan long kata ka law adong klang ba klang ba kanum don su kata ka jing penjulor ya kan ka klaw bat ba kinong song jong kan ka nong ba slong jong ikin yo kata ka jing mentoy jong kal air ka bakhu ndrai tang hadin katukan nepor iladon ki bor ki balapan kala biang wan hadin balapan pendapat ba bagani ka klaw kani ka law mo pa kan deino ka law adong bat kani ka jing penlong ya kani ka klaw ka law adong kan nong ka jing mentoy ya ginong song hendri kita ki bawan hadin ta ki nong penya jong ka district council ki bawan hadin ila pen kenya kata ka jing penlong i kani ka klaw ka law adong ngimtip kay ka jing thung jong ki thenrei na shwa banong kumni kalong ba ka jing le ka jong ki ka pen i ba kimdon kata ka jing sosu ani kimdon kata ka jing perkhat na ka benta ka jing bha jong ki nong snong jong kani ka sorba solong jong i namar ba ka jing don jong kani ka klaw kalong ka jing mentoy ka pakraw
Na kaliang uba marbut dekhar uloong ba ka jingdon jong kan ka klau kala ai jing mentoy shaki nong shong shnong ha ki babun rukom da ka bapentip ba ka jingwan jurip ka seng kala labun ki mauput bat ka baladon ru ka jing IT ya ki jaka shaki riu shumet bat kumta uloong ba ka VPP kan yeng man pennek pensa ya kan ka klau na ka penta ki pateng ki banwan. Namar Presiden jongi ubarang badu iba Adam Miller Simon Hauslem Arajar Sao ila penkala lau adong ya kene Arajar Khat Sao ila penkala lau adong ya kene kala mapat namar bale namar ba ila ijingai kumbai la kren haka khasan tenek ba kene ka klau ka ai jimen toy bha khamtam shaini kishnong ki ba marjan ngatrai kishnong ki tibba kay kata ka jingman toy kapi ki yo nakani ka khlaw kitulong om kibapuan hakani ka khlaw kidon kisim kimrat kibapuan kidon hakani ka khlaw bat ni yoru banring mensim dakal air ka bukut nakani ka khlaw tingim kwa bakani ka khlaw kandu no hakani ka por ka bangta hapdeng ka jingjuret nakaliang kajongi ka youth wing ka state wing ringkap di person barang bado bang nilai iru ka jingjuret nakaliang ka dis council ngilap bon ki mauput kidon ha kani kalau odong bat ngitip syai ba la jaka sakita kiri shimet lani kita ki politician Ngikwa nakaliang ka PPP, youth wing baka women's wing, ban nakaliang ka PPP bro kaway, bangin penne, ban pensa ya ka maryang, bangin protect ya kata ka environment, bangin protect ya kata ka ecosystem. Namta kalaway kapateng kajongi kipansawan, ngayi kata ka climate change, kaladon bat kalakta ba yaw kun beriu jongi. Kanong isyong ni habang ipelong ya kani kajing ni sangat pa hadu kata ladan ngimi naglaw tapi balat na kani kaklaw ni smutu katno kajing shit ni smutu ka climate change kaladan ba kalakta bang ni smutu tangna kajing shit ladang ilet nang ni shafi pai tang ha umsning hanong po katno kajing shit Tagalong kay kabama pa lada nyimla banri ban sumar yakum kini kiklaw satang kanu teli kiklaw kibadan hangne haposor ladang idu no kani kalong kajing du kabakraw nakamta kabateng kabansawan nakaliang ka youth wing kajungi bat ka women's wing nginum ailat ya kiriu shim kabu bakin pundo bakin penyak ya kapateng jong ki bansawan nagamta kacak beriu kejungi ini malah ya kita kinum nang sim kabu bakin sim kabu lese bakin le business lese bakin shna kintai ya kita ki building hakni kalau adong hatu perkat napi kumno kila banai jaka ya kita ki riu shimet habakani ka khlamapat kalalong kata kalau odong don kinong sim kabu bat nakaliang kajungi ngilatip syai ba ngilai i babun kimauput kidon hakani kaklau bat nakaliang kadis konsil nganget ba kan sale ya kabadan kam bat nakaliang kajungi ru ngikintu ya kadis konsil bakan pengkam kloy habidei bat kani kebenta banlap meno badan keti ban ya bi ya thiet ban ya business yakni kakla yakni kalau adong habalalong law adong kumno kila banya thiet jaka hangni manu badan keti banyo jaka hakani kalau adong ngibu jingkeli na kaliang kayuwing bakawon swing hakani kapor kabamenta manu badan keti manu bayo jaka hakani kalau adong ngilatip syai ngelai kimoput kibapun hakani kalau adong kabamenta ngelai ki developments hangni apo kaklau kidon katuk ani kibenta kibalayak sikmat barkai kabangilayo jingtip bangilai iru don kibalayo
banle bansna ya kata ka shopping complex hakani kalau adong ni penramjur ya kini kiki boro ya kejing kwan mentoy jong ta ki brio ki bal krem perkakso ya kapateng kebansawan kanongi yo ya kata kal air kapapunga ni yo ya ki telong kiba don na kani ka klau kiba supply ya ka omba di syakni ki snong kiba morjan ngani tu ya pi ya kani ka por kamta ngasong ngasa apa mulai moro habang ayeng natunu mi yeng ngajong ngai kendiang ya kani kalau adong ya kani kalau mopan kanu ka jing itenat kanu ka jing jerngam jong kani ka klau kanu ka jing snop tenat haba ka be kata kal air ponga sani ki than molai ki jongi bat ki than molai jongi ru ni pun ba ni bam nakani ka law pat nakani ka law dong bengiyo nakani ka law pat nang ni te nakaleng bujungi ka youth wing nakaleng bat nakaleng jong ka women's wing ni yeng ban yeng scam ha ka nongrim bangi nam ailat ba kinweng ya kani ka law pat nakata ka jinglong kata ka law dong yin yang persya hado pekut banginnya beteng ban yaki ban pentikna bakani kam lama pat kalong baik kata kalau dong tutang Nakaliang ka kong peace kum kalong kemi kwa ba kan ni ka klau kan ne kum kalau adong namar ba na kan ni ka klau ki nong shong shnong ki yo ban ring min sim ya kali air ka bakhoy ka basuba bat lada de do no ya kan ni ban penlong kum ki jaka riu shimet kan wan ra ya ka jing e long ke ka bas ngosi tenga kum kata ka sim ka long kemi sim ngakwa bakan ne kata ka lau adong kumaki ong ya kan kalau siam kalau kan lau mopan bakan long kalau adong te ngakwa hi bakan ne nganget namar bana kan kalau adong niyo menring mensim ki kun ki hajar ki nong shong snong jong kan ka sor shlong hi ki yo menring mensim nganget baki lawai ki pateng jong iru ki yo ma ti ka jo ndai ladang ni dedo no ikan ni ngilong penlong no ikata ke jaka kum ke jaka jung ki diusmet kanlong kanwara ke jing e te ngangek scam banga hi ngakwa bakan long hi kata ka law adong kin penne pensa bar ngangek bana ka district council kin pen kinwat benya balai ke lapen kala no ya kata ka law adong chakta ka law shi isa kata ka jingdi ya ki jaka bakin long ta ki jaka shimet te ngangek scam ba na ka district council ka isi jong ka district council ka jingelam jong ka jong i bashem borlang rinja jong ka VPP nganget kin kit kya bikin pen ye kan ye ka jaka ba kan ne ni kwa hi ba kan ne ba nganget kinong shok shnong jong kan ka jaka ru ki kubur kata nganget be number ba kan ni hi ka klau ka ai jing em ka ai ya kata ka jing em ni ki nong shong shnong ka ai do ka jing bantoy ye ki nong shong shnong hang ne namat na kan ka klau niyo shibun ki jing bantoy hoj house nem hajar khatsau haringkan ka district council ka himamalim kilaiwan soy ka soskular hakaba kila ai ya kan ye jaka bakan long kata ka law adong hoi katno ni sokumen henry habangi phai hoi na do u shaja khnai spa khnai pho don itai i long kemi sim jongi i ong kade ka law sim ka law mopan ka law adong ka long ka jinjir sha ka bajar ya ka leer ka bangi ki khon ki hajar ni yo bandring men sim nakani ka klau hoi phosie pade ngilapha ngilawan banjurem haringkat ka jingelam jong i president barangba jongi iba arden mela basai moy ha ka khatsan tereng mentau banai bat bangilan lam bayo taw mau nong re mu badan hang ne shim ladan shu kilaweng tikalong ga ige basnosi
Nakaliang uba dami wanhi el rembai ulo ong ba kwa ban yo I ba kan nong ba shlong ka badang dap daki klau ki betap bat ki briu ki dang yo ban ring ya kala air ka ba khoj kan kala long kum ka East Giant Hills District ka ba kala air kala jabo bat bon ki briu ki la yo jingpang ki bahar rukom Ngangai skamba kani ka jingi khi ka jongi kandei ka jingkit khle bat ka jingban khia bat ka jingban jur ya ki khun ki hajar jong ka hima melim ya lesi kadai tang ka jing sedang jong ka jing ya lenti ha ka jing yedei bat kadai ka banyada ya kani ka khla hang ni ya lesi ki paraman marjan snong marjan thau ki badai ki badon hok don kenti ban pej banyada ya kani ka khlau ya lesi kim tip ya kani ka jing le buito leni ka jing le sianti jong kita ki briu leni kita ki nong senchar ki jong ki badon haswa ya kaban lilam leni ban le ikini ki kam ngalawan ong de ka kambian ya kaban lilam leni ban di ya kini ki khlau ki ba pne pensa da kita ki long shwa man shwa ki jongi oi ladang I phai sekani ka jinglong jingban jong kani ka ri ka bai ka jongi habang I phai ya kani ka jing pengan jong kani ka nong ba shlong I phai se mar prasha stay ni don yolum shlong pangi se kani ka benta ni don ye kini ki khlau ma pat ngidang skeu skai ngidang yo ye kaler ka bakhoj ngan ni thu I phi perlo ngam kwa ba kani ka sor shlong kan ni pengan kan wan leng shika da kita erbi la kita ki baca ba yo ikini bang ki bahar kai ka man seto is Giant Hills ka jaga bang shong ni phi perlo ba le ang iring nimla shong si ki khlung ki pang phojai nangta kini kilong ki yo kini ki jingpang ki barukom kini chaklia der mentang sedang ya ke kendiap lembah ki jing thau ya ki yem ya ki office ki jing don kam ki jongi mentang sedang ya ke ban penduk saya galer timut gor ma phi pai ba ka kendeu ke siap ngilado ya ka bandi ngilado ladang ido saya galer ka bamut ngilado lut barok khoj kam don jim shu banginem kam mentoy bangin yo ya kata ka spa ka peu namar ba ka jihikai hi ka bangi sayo nado bangi dangrit Laika yang I ba ka jingkoy ka jingkya ka long ka spa ba ladang ido no ya ka nikaler ka bakhoy nginom yo shu ya kata ka koy ka kya ka babiang na kata ka daw ngidon ka man pene pensa bangin yo ban peni pateng ya ki khon ki kti ya ki khon ki hajar da ka ni ka spa ba ka ba ki long shwa man shwa ki labo ha ka ni ban bakilari Bakila sumar nakapata nagabenta kapateng kabanwan. Nakaliang uba kraw perkat mensong unong shong shnong ka teke shnong uba deiru udukhot ka VPP ulo ong ba ka jingwan ka VPP ha ka nikasngi kam day na ka benta ka election Henry banyakren halor ka jingyada ya ka nika klaw da ka ba pinpaw ba kum kinong shong shnong ki day bandon ka jingsong kya ba ka nika klaw ka long kum ka kume na ka benta jongki Habaka ing kayeng baban pelip ya kading kata kayeng hatu fin keli mano bawan raom ban pelip ya kading kayeng lani kini snok tilang ban pelip ya kading kapatang ya kayeng kajumut janga kalong ba kajingwan jangi hang ni mentang singa songo bang song sarong ru ngimwan hang ni ban keli ya pi fikir shan yano ka election ka blada yano fin kershan ka election ka banwan ngim keli ya pi kata Ngiwan hang ni ban panpun, ngiwan hang ni ban keren, nakabenta ban yada ya kani kaklau ya kani kabeta. Habadon ukhulum ubangam jelok, hatu pin keli la dina yang ubahi yang uban yarap yang ulane, la ngidan kabuar ban yarap, nginom up la ngi bahi yang lane la ngim di bahi yang. Kamtam kajinglong cuy kung khasing yong, ngidon hak emlang ngidon hak salang, hak mumut ba, ngin jaket lang, ya kakya kason jong kajat pendri. Ya kani kapor, pat babi ngakwakin bangin snotu kamtam yakini ke paradong ke parathan ke badon chakani ke jaka ngidai ban snokhya namar kani ka khlau kalong kum kakme yang iwe piwe kaba ai bon yang I habang idang red hanrai mantang indala he namar ba kakme ka sange ka ai bon nginong bangin dino yakitor jong kakme tang namar bangin yo pat ya ka senduk yap dakak siap kan mentoy ayu yang I bangin yo yak senduk siar yak senduk yap lalu yak senduk medyap takak siar larang yang don yakitor larang kakami kam don yakitor ban ay yang kita kiler yo penga hagan ka por ngadap tak jing smokya
Kam tam yakin kinong snong di badon kini snong di bamarjan. Kane kam dai jing le politics. Ngai khublai yakin bawan nagiwi parti ke bedan lang hang ni. Ngite Henry ngi snong scam. Namar kane om dai nama bile bhinyok nong politics. Henry bikin nyok nong. Kane ka pateng benreu ka banwan. Ngin kili kan nyala di. Hawa ka pateng benreu banwan kan kili. Balai kane ka khlau kadang yai ne akum ni. Dai nama ki katu kan ni ki bakloi ban yeng. Wat hapeng kajing syak beng kajing syak kentot. Kajing kloi jemi ban yeng. Wat hapeng ringi don katu kan ni ngi kloi ban yeng scam. Nama kanong rem kajing ka scam. Namar kan ni kadawa kan tu piwe. Ki ba pet lu hakan ni kapor. Ki ba sak lu hakan ni kapor. Bangin snok ya. Men suah hapor bangin dang red ngidong ni khlau ni betam. Barbor kiong. Kani kalak bandai ke development, yang persak development, ni persak ya ke destruction. Lada kadai ke development, ai kan ya ke development. Henry, bandido yang ni ka khlau shano, kanlong, kabakta mat yong, ya borok ukun hajar jong kadi kahima. Pila bandon ya kabor, pila bandon ya kapansiat. Henry ngidon ya ka mensim banya telilang, bangin ya trailang, nakabanta banya da ya kani ka khlau kani ka butap. Om tan ka banta jongi, Henry khantam ya ka pateng benreu banwan. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya